Iroi try sesin pat ngai keblei pi baro hakerteng kepadun portam ke jong jisu tahan ke video ngan batai ye kini ke jing post new ke ba ladan ba post new bat ngan ai ru ke jing batai jo kini ke jing post new kenang ba ladadon menu post new kum ni pindup sngau thok klem da keli pat nanga nama kadon ke port ke bangam yo re bangan reply nama da bon ki message ngala reply tang ki bala nama bangidang de tang ki brio ti ngan batai kloi namar ba kani ka phone menta da jongka video kam long re te han rengan yele ban penmi khambun ki videos ba pin sngo thok kum no pin yai lanti man lagasni namar kani ka channel ka de ban penjan ya ki banget sha ujisu te lang bagi jing batai ki bangan yon batai pin pentrekam bat kan penlong ye pi pinjan sha ujisu te kani ka jing post new ka long kum ni klam da pen pau kerteng kong nga post new menin miet ngayo i ba kata ka parlok jonga em ka ai rong yeng kade ka dak gre yaki paya kin namar kade ka rong jerngam tang ba nga ong ba isi ketu ka rong te nga ong ai no da kani ka rong dak gre ngaru nga itenat ba yakini ka rong nga ong kumta kamut ayu kani ka rong dengan ai ka jubab jong kani ka jing post new karong jerngam kadai karong kaba baha kadai karong kaba ngidoni ka jing kermen kadai karong kaba samlasa kadai karong kaba bes baha lada pi yo i ba pi pong sapti rong jerngam lane pi yo bam ki jhur ki bejerngam te kamut kadai kaba bes kaba baha te henrei ini pat i ong ba im itenat re kani kamut ini brio ila that ken ini brio ila that ban kermen ila that ban duai ila that isngo ba kumju si haju te isngo that ken te karong gre ka krani ka jingka dum nama bala kermen tang ba slam man yo jubab lalong ka dum ka rong gre barabor phi yo phong rong gre ne phi tanat ek rong gre ne kamut ka jing im kelas dang ban ka dum te lada phi phos ne kumno wa phi phong ye kini ki rong gre te phi wat nom shu shong sok to kamut klan o ka bamut pat map na uble ba phin long ki briu ki ba kermen be ha utrai kermen ru om dai da ka ba shu kermen kum to da ka ban le ru ka mon ka jong uble kumbang ala ong menen ha ko to ka video ha ka por ka bangi le pop yo play ni pen up slam ha yo play dal de ka por bangin up mangin uble ni yo no ni kwa ban yo no kum to te kam long ka bade ni hap long ki ba yai sha namar uble ulai yai sha palat yangi ni ru ni hap an yai sha namar ka tien jong uble ka ong to ngine thau yo brio ka dur ka jongi te kabut ka jinglong ublay bat ubrio ka ya seriem te kumba ublay ulay ya sya yang ngiru ngi hap ya sya ublay jungi ulong ba ya sya ngiru ngi hap long ki ba ya sya te kamut ba nalor ba imdon jingkerman rayala de nalor penduk jingkerman si ki weiru te kam long ken kumta te yakan ni ka jing pos niu ngala de banit hoya i te iru i ong ho oi kong kata kalong ka ba shisha namar bangas ngaudu jingkerman shisha haju te bangam pen pau kerteng kam lelera te ngakwa bangan batai lang pat syapi kan ya kan ke jing pos new te ka ni ke jing batai ka bangala batai i te ki i ong hoi kalong ka ba shisha te nga ai men sim ye ki badon ya ini tangala da ban ai men sim te henrei yo don menur bi pos new chpang kini ki rong gre wala da pin pos new ro pis ngaudu jingkerman ngan ong ye pi wat ju that kumbala hikai puli bible shibun duai shibun ruai shibun ya kan lai lenong wat juduna puli shi phau ar phau ru ruai shi kentaru tamba shi teng kenta wat duna ngayai ong ga jo shi ga jo namar ka jing puli bible ka jing duai ka jing ruai ngani thoi pi ka de ka nong rem ka baskem ka ban ya lam ya pi shaga jing im bam jukut namar kata ngam man thaj ngayai kren shi yai kren ngayai kren shi yai kren te kata kamu loda ong ba itenat kamu sengau tenat ha ka jingdum te em ngem jude ban sengau tenat ha ka jingdum ngide ban sengau tenat ha ka jing sha ka jung tra ngide ban kerman ba ap kerman ba balada pi kerman palat em wala da uble klem thu ban aru ai bala kerman palan kum ku tu kan nong kanan
kampat dei ban yo ke jingkur ku hanre bakala kerman palat bakala ngej palat bakala shania palat kayo no hi kumto ting lada ngikir ke uble open slam ting ngim kirke pat uble pen kloy ting hak por ba phimpoi prakhat chu philaklet hak ta por uble ai tang ba pidon kam ba phin chakri ba bat ken yo play wat chuklet yo play la no ru chakri ba yo mane ba yo wat nam ong re ba ngamla ara ki ong ba ngamla kum phinam la sindan hire teu ble ke jing suk yo ban kur khui philang ba ro khoi ye ro itra Pidon jikuslai basulan kakli ne omi snu hakli mi nyuli thamet pangmat sinus mi theli bat kiwe persang no dakidawai kong reality sim ipasong basa hamar banyang sengyong shlong kipor ban aidawai ka dekhatwei hadusan baje janmet harasing saijan na kibenta ki jingtep ki bakam banya ya keren badi kong reality sim hau number pra arsan pranot ar nyau sau